khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ha ka shnong Smit, kaba hap hapoh ka Hima Khyrim, ka shnong kaba dang bat ïa ka riti ka dustur tynrai, ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri u Hynñiewtrep, ha ka 1 tarik Nailar 2026, ka la lum ïa ka dorbar bah ki Rangbah Kur, ki Waheh Kur, ki Rangbah Shnong, ki Longsan Mansan Shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep, ïa kaba la suit la shor kum ka Tip Kur Tip Kha Movement, bad ba la pynkhreh ban pynlong ha kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, kiba dei hapoh ka iktiar jong ki dorbar thaw aiñ da la riti ha shi tyllup ka jylla, kynthup ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council bad Jaintia Hills Autonomous District Council. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor hadien ba la wai ka jingïalang, u President ka Synjuk, u Bah R L Kharpran, u la ong ba ka jingthmu ba kongsan ka long ban teh song ïa ki kur baroh da kaba pynskhem lyngba ki seng bad ki dorbar kur, bad ban kyrsiew thiah ïa ki seng kur bad ïa ki rangbah kur, namar ka jingjyllei shaba palat ka tuh jait da kiwei pat ki jaitbynriew ïa ki kur ki jait Khasi bad Pnar. Ha kane ka dorbar la ïathir ïatai ruh ïa ki jingkylla kiba phaloh bad kiba pyntroiñ bad pynswai ïa ka rngiew jong ka jaitbynriew, namar ba ka don ka jingleh laplah ban tamti bad mushlia ïa ki riti dustur tynrai ha kiba bun ki liang da ki riew shimet, ki kynhun bad wat da ka iktiar synshar kaba dei ban sumar bad ïada ïa la ka riti dustur tynrai, khamtam ïa ki lai tylli ki snap tynrai jong ka jaitbynriew, kata ka khyndew, ka ktien bad ka kur. Ka jingïathir ha ka dorbar ka long ruh halor ka jingleh laplah jong ki paradoh parasnam lajong ban tynneng ban ai jait noh sha u shynrang da kaba ïaid lait noh na ka riti dustur tynrai ban kheiñ kur na ka kmie, namar ba ka jaitbynriew Khasi ka dei kaba ai jait sha ka kmie, ym sha u kpa. Ngi mynta ban ïoh jat hangne ha ka shnong Smit ha kane ka 1 tarik jong u bnai August jong ka snem 2026, kaba ngi kum ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri Hynñiewtrep ngi la ïa rai skhem, ngi la ïa rai rangbah ban pynlong ïa ka Tip Kur Tip Kha Movement, ym tang hangne ha Smit, hynrei ha kylleng kylleng ki jaka, ki dong, ha ki district bapher bapher baroh kawei. Ka daw ba ka long ba ka liang Synjuk hap ban pynlong ïa kane ka Tip Kur Tip Kha, ngi ba ka la hiar dor sket eh ha ki liang baroh jong ki kur ki jait kiba don ha ka Bri Hynñiewtrep. Ngi ba kine ki jingshim jait pa, jingshim jait kmie, ngi ba ha ka por ki don ruh kiwei bym dei Khasi ki tuh jait, ngi mar shu ban kyrsiew thiah ïa ki seng kur, ïa ki rangbah kur ban pynlong da kane Tip Kur Tip Kha Movement. Ki rangbah kur, ki dorbar kur, ki shnong kiba pher bapher jong ka Bri Hynñiewtrep kin shim khia, kin long phikir bha ïa kane ka bynta. Ngi ba ka lawei ïa ki khun ki kti ki jong ngi ka long kaba kdum, lada ngi kaba mynta ngim lah ban leh ei ïa kane ka bynta. Kum ki khun Khasi Khara naduh ka long kumah, ki longshuwa manshuwa, ngi shim jait beit na ka kmie bad ngi burom ïa ki kñi, ngi burom ïa ki meinah meisan. Ka don kata ka biang ka Tip Kur Tip Kha ban tip ïa u kur bad tip ïa u kha ruh. Hynrei ngi ba ngi sngi la nang bam ruh, la nang hiar dor ki liang baroh ka akor ka burom. Ngi mar shu na ka liang Synjuk ban wan shakhmat ban ïa kyrsiew, ban ïa pyrta sha ki para nongshong shnong, ki para kur para jait jong ka Bri Hynñiewtrep. Nangne na Smit ngi la sdang mynta, ka don ka jingmut ba kata ka long ba hangne na Smit kaba hap Hima Khyrim ka dei kaba dang bat pyrkhing bha ïa ka niam ka rukom, ka riti ka dustur, kaba don ruh kata ka shad tynrai kaba ka pyrthei baroh ka burom kum kawei na ki tourist spot, ka Nongkrem Dance kaba ki ju pynlong man la ka snem hangne ka shnong Smit. Bad ka sienjam kaba ar ngin pynlong ïa ka Tip Kur Tip Kha ha ka shnong Mairang, ngin pynlong ha kine ki khyndiat bnai. Ïa shisha ka la pynlong ha August ne Kur Tip Kha Movement, bad ha kajuh ka por ngin pynkhah shnat syndon ïa ka Eastern West Khasi Hills District hangto ha Mairang. Halor kata ka bynta ba phi ong ka jingduna than ka attendance mo, ka jingwan hangne ngi la don mynne ki wan na Nongstoiñ, ngi na Mairang, ngi la don na Mawkyrwat, ki la don na ki lyngkha kylleng ki jaka, na Ri Lum Jaintia ki don ki dorbar kur, ki waheh kur, ki don ki mynne. Wan la kim poi bun ruh, hynrei ngi i ba ka jingpoi jong ki mynne ki la kham poi ki ba long very important. Ki la poi shisha mynne na ki nongïalam jong ka dorbar ki waheh kur bad ki rangbah kur bapher bapher ki la wan. Hynrei ka jingduna lehse ka dei na ka jingkhim jong ka por, ha kajuh ka por kane ka jingai jingtip jong ngi ruh lehse kam pat poi sha kylleng kylleng. Ka long ha i por ba lyngkot lehse ngi la shim ïa kane ka rai ban pynlong ïa kane ka movement. Ha i por ba lyngkot lehse ka pynlong ïa ki rangbah kur lane ki paidbah ba kin duna bha mynne ha ka attendance. Hooid, wat la katta ngim shym duh mynsiem, kiba wan mynne ki ai kti kamon kti kadiang ban ïatreilang nangne shakhmat na ka bynta ka bha ka miat jong ki kur ki jait kiba don ha ka Bri Hynñiewtrep, khamtam ban peit ba ka longdien mandien jong ngi ka long kaba shngaiñ. Te hooid, kam ngi expect mynne ban poi beit spah, 200, 300 ngut, hynrei ngi poi mynne lehse hapoh 100, lane 100 tam khyndiat ngi lah ban don mynne. Namar ba ka jingïatyngkhuh jong ki kam lehse ki don kiba phone, ki don ka jingïap ka jingim, ka don ki daw jong ka jingïaseng, ngim lah ban tip, te hynrei ngin ym duh mynsiem nangne shakhmat ba next time lehse ha kawei pat ka movement lehse ngin kham ai ka por kaba biang ban pynbna ïar ha ki lad pathai khubor khnang ba kin shim khia ïa kine mynta. Bad ka jingkyrpad, ka jingwer ka jong nga kum u pansar ka long ba baroh ki rangbah kur, ki seng kur kiba pher bapher ka Ri Hynñiewtrep kin da shim khia ïa kane ka bynta na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ki kur, khnang ba kan ym long kaba synjor. Nga i ba ha kine ki sngi la nang bam kruiñ, la nang bam hynroh ha ki bynta baroh ha ka Bri Hynñiewtrep kum ki kur ki jait. Nga ngeit skhem ba nangne shakhmat ha kiwei pat ki movement kiba ngin sa pynlong ha ka Bri Hynñiewtrep kin long, kin poi kham bun lehse ka tang ka jingwan jingkyrpad. Ka don lehse kaba kum kata ha la ka jong ka jingsngew jong ki kur kiba pher bapher, hynrei ngim lah ban len ba kane ka tang jait ka la don la slem slem ba da ka aiñ, ka la don da ka aiñ, ka dei ka custom. Ka dei ka custom kaba ka aiñ jong ka KHADC ka la don tyngkrein mynta. Bad mynta phi leh District Council ka la issue ïa ki form ban pyndap ruh. Don hangto ban pyndap hangto, ka la don ki kyndon kiba pher bapher ban pyndap hangto. Kam don jingkhanglad. Te ïa kita kiba pyrshah ïa tang jait lehse ka shong ka mon jong ki. Ka aiñ ka la don lypa bad ngim lah ban kyntait, ngim lah ban pynduh noh ïa kaba la don. La don da ki phew phew snem mynshuwa kane ka aiñ tang jait. Te ngim lah ban ong ban shu mynta mynta ban shim ïa ka sienjam ban ïa pyrshah lane ban pynksan. Hynrei ka shong ka jingstad jong ki dorbar kur kiba pher bapher, la phi shah ne phim shah, hynrei ka aiñ ka la pynleit, ka long beit, ka shah beit namar ka dei ka custom. Tang jait, ka tang jait. Lehse ruh hapoh Jaintia ka lah ban ym don. Hynrei ha KHADC ka don tyngkrein. Ngim lah ban len ïa kata, ka don tyngkrein. Ka dei ka aiñ, ka dei ka act. Tang jait. Katkum ka jingsngewbit ka jong ngi, lehse hap ïaid kyndon pa kyndon, ym dei ba ngin shu leh thurmur kein. Ka da leh bniah kein tang jait. Ka submit sha ka District Council lyngba ki form kiba la pyndap. Lah ban leh kata kaba la ong mynne, kaba ngin da hap ban ring video ruh ïa ki, ban submit ïa ka dur ka dar ïa ki, ba kan bit kan biang kein. Hynrei ban ong ban pynduh, lehse kam long ka suk, namar ba ïa ka aiñ ban long don ruh kum ka custom. Ïa la ka dei ka bynta, nga mynne ngi na pdeng kine ki resource person, ki riewshemphang, ki stad aiñ, ngi la kren ki topic kiba pher bapher halor ka jingtuh jait lane ka jingdie khyndew pathar kaba ym da bit da biang, kam don ki sakhi satar. Halor kane ka bynta ngi ïeh ha kito ki kur concern, ki dorbar kur concern ba kin da examine bha, bad na ka liang ka Synjuk ruh ngim banse ban mih shakhmat ban interfere kane ka bynta kito ki tuh jait lane ka jingïadie pathar ki khyndew ki shyiap. Khnang ba kane kan wanrah ka jingma kaba khraw ïa ka Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi. Te kaei ka khubor kaba nga don mut ban ong ka long ba ngan ïawer ki kur ki jait kiba don ha ka Bri Hynñiewtrep ba ngin da long husiar bha, ba ki kur ki jait, haba ngi i ka khubor ba ka don ka affidavit ba kin kylla jait, ki dei ki dkhar, ki dei ki lyngkien, ki kylla jait Khasi, ki lah ban ai Wahlang, ki lah ban ai Ksiar, ki lah ban ai Lyngdoh, ngim tip. Lehse ki la ai NOC da ka kur, ngim lah ban tip. Hynrei ka liang ka Synjuk ngi la ïakren bniah bha kine da kaba long sngewkhia. Ngin hap ban mih shakhmat ban interfere bad ban ïakynduh ïa u DC lane u minister in charge ka DCA bad kumta ter ter, khnang ba kane kan wanrah, kan ym ber bih ïa ka jaitbynriew jong ngi da kaba shu tuh jait. Jan dap 5000, la jan dap 6000 ki kur ha ka Bri Hynñiewtrep. Ki don lehse kiba shim kabu mo, me lah ban len. Ki don ki opportunist kiba shim kabu, kiba kita tang mynta ban bit ban biang, kumba ong phi, ban kamai kajih. Te kata ïa mynta lehse ym dei kaba suk ïa ngi, suk ban shim ïa kata ka sienjam. Ka shong ha ngi kaba ngin shong ïa ka CEC, kaba ngin pyrkhat bin ba bin, ba ngin da postmortem bha, ba ngin examine bha ïa kane ka kam shuwa ba ngin leh. Namar mynta mynta ngin ym lah ban ong ba ngin leh noh kumta, ngin leh kumta. Hynrei ka shong ka jingdawa jong ka kam kaba pynlong ngi ban peit, ban ïaid shakhmat. Namar ngi dei ki nongpeitngor, namar ngi dei ka traditional head, lane ka traditional, kumba ong ka traditional institution. Ngi hap ban peit ïa baroh ki angle. Ka dei ka issue, ka mat ka jura ba ngin ïaid shakhmat, ngi hap ïaid. Ka dei ka mat ka jura kaba hap ïakynduh ban tied jingkhang ïa u Chief Minister, ïa u CEM bad kiwei pat, ngi hap ban leh kumta. Te ïa mynta lehse ngam don kano kano comments kaba dei kumta, namar ngi hap ban da peit bniah bha bin pa bin. Jait jong ki shynrang ki kane te ka la ïaid salonsar mynta ngi i, bad mynta ka dang ha High Court ruh ka PIL jong ka SRT, bad ma ngi ruh ngi la implead, ngi la file ïa kane na ka Synjuk ryngkat bad ki seng ki lang, ryngkat bad kiwei pat ki kynhun ba ka, ba kane ka la don lypa ha ka aiñ. Ngi dei ban sngewthuh ba la don lypa ha ka aiñ. Uno uno Khasi, para Khasi, hynrei u shim jait noh ha lade u shynrang, phi la duh ïa ka status, ïa ka ST status, ba phi la hap ha ka category, mo, ha ka general category mo ban ong. Phi la hap ha ka general category, phi la ïa dor ïa ba ka general caste. Kim dei shuh kiba hap ha ka Sixth Schedule lane kita ki Scheduled Tribe. Te ki Sixth Schedule, kine kiba don ha ka Sixth Schedule lane Scheduled Tribe, ki dei tang kiba shim jait ïa ka kmie. ha kaba ki ong ka matrilineal society. Tang kita ki lah ban claim ïa ka ST status. Hynrei kine kiba jait kpa lane kiba ai lang bad jait kpa bad jait kmie, kito ki la duh kpa. Kam ïaid ïa ka dustur ka Khasi jong ngi. Te lei lei ruh ngam lah ban ïaid ban ong ban shim jait na u kpa bad ka kmie. Shu buh nongkynrih bad wahlang shongkha, ai nongkynrih wahlang, kam lah ban ïaid. Ka dei ban shim jait bad na ka kmie kaba dei kata ka jait. Hynrei ban ong ba u kpa shynrang mynta u shim jait noh ha lade ki khun shynrang, ka kmie kan shim ïa ki khun kynthei, kata ruh kam lah ban ïaid. Kata ka long ka buh ha ka jingma kaba khraw bha ïa ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi, ki kur ki jait kiba don, ïa ka longdien mandien, lane kaba ym tip shuh kane ka science bad ka technology kaba la ïaid stet mynta, la ki kong ki bor lyngba ki Facebook, lyngba ki internet kiba pher pher. Teng teng ki la ïa bud, ïa imitate, ki la ïa bud tendeng ïa kiwei pat ki jait bynriew ki Western countries. Te hynrei ïa kane nga shu buh kum ka khubor ba ngin da long husiar bha ïa ka kur ka jait Khasi Khara jong ngi, kynmaw ba ngi dei ban shim jait bad ka kmie kaba pun kaba kha, kaba pynsan parangbah, kaba ai buiñ ai thiang. Tang kata ka khubor kwah ban shu ïawer ban kyrpad ba kane ka thymmei kam dei ban duh jait da lei lei ruh em bad ka jingshim jait na ka kmie. Chief Minister, ïa u CM, kata ka shongkha ki kam kaba jingmut. Lada ka dawa ka kam ngi hap ban leit. Lada kam ka dawa ban leit ban rah memorandum ban pyrshah ïa kano kano ngi leit. Hynrei phi rai lane phi shna aiñ kaba bit na biang, balei ngin pyrshah ïa kata? Namar ngi dei tang ka Synjuk Rangbah Kur kaba ngi peit ïa ka bha ka miat jong ki kur kiba pher pher. Ka bit ka biang, ngi ïatreilang bad kano kano ka sorkar, ngi ïatreilang bad kano kano ka EC jong ka District Council. Hynrei phi wanrah ïa ki aiñ kiba khlak khlak, ngi must ban mih shakhmat ban pynshai paidbah. Ba ka ktah ban ïong ban pynduh bor ïa ka slot ïa ka kter jong ki rangbah shnong ka long kam dei kaba kam kaba suk. Namar kata ngi ïeng skhem ban pynneh pynsah ïa ki kter jong ki rangbah shnong kiba ban don. Kur ka jait jong ngi da ba long na ka kmie, kata hi ka dei kaba donkam kaba ngi kum ka Synjuk Rangbah Kur ngi ïaid shakhmat ka kat kaba ngi lah hapoh kane ka snem. Ka nongbah Byrnihat ka don ha u pud u sam hapdeng ka Assam bad Meghalaya, kawei ka them, ar tylli ki jylla. Ha ka bynta jong ka Assam, don kumba 20 tylli ki karkhana, red category, bad ka Central Pollution Control Board ka la pynbna ïa katei ka thaiñ kum ka jaka kaba long critically polluted. Hangta ka don ka air quality monitor kaba la pynpaw ïa ka khubor ba la paw pyrthei. Ha ka bynta jong ka Meghalaya pat, don tang san tylli ki karkhana red category. Kajuh ka lyer kaba ïa bynta lang, hynrei ka jingmih jaboh ka ïapher. Dei na kata ka daw kine ar tylli ki jylla mynta ki sdang pynkhreh ban thaw ïa ka Joint Action Plan.